Hagani kasi kasi potrik u December kabadai ru kasi ke International Human Rights Day lani kasi ke bang kynmaw ya ka hok Longbriew Manbriew Satlak ke Pyrthei kum ki nong song snong jong kani ke jela ki badai ru ki retpai apo ke ri India ngidai ban kam kenti sa sisen ya ki hok ten rai jong i kat kum bala sanjor hagari ti sensar ban ngidai ru ban kynmaw hagaju ko por bangidai ban buram ban nyokor ya ka hok Longbriew Manbriew jong i wei pe wei nong song snong iba im hagani gari ka balai lo gari India barok wei dan artili ki mat ki bokongsan ki bangidai ban ya kren bangidai ban ya tai banyak ha kum gani kasi ka wei ngidai ban dawa naga sarkar India bagadai ban pendam no ye ki an iap jakor kawai ni kita gadai ka Armed Forces Special Powers Act kaba latrekam na duga snem ka kandai spa san pupra kani ka ai bor lut haki sipai bakin kem wat bakin penyap no ye ki briu ki baki ki suba bagi dei ki leno lani ki rip king atiat bat dang haki ni ki khindiat singiru ngi i ye gajing ye siat pathar hakabas deki phomut ki mensim ki ba lui ki la shudo e ye jingim ki jongki ha ka wei ni ki snong ga badan ha Mon district ha Nagaland but kani kamde ka sien ga baning kong ga ba ki sipai jong gari India kin le kumne but dagani ka Armed Forces Special Powers Act kamde tang ba ka aibor ha ki sipai enrei ka ya daru ye ki ha ba ki le ye kum ki ni ki kampentrin but kaba kampen bitar susu kalong ba katanat trekam sipai kala pengkesan na kamat jong ka ying seri ba ka ong ba ki ain ba ki jing pisar jong ki riupai ba lani kita ki civilian law ki dei ban kengkia syarut haba ka ya lenti ka ain ba ka jing pisar jong ki sipai nanta sa kawai pat ka ain ka ba ngidei ban dawa ba dei ban pendam no ka dei ka unlawful Activity Prevention Act kani kabagi sarkar nakapor sa kapor ki set pendan kam baklai kani ka an ban kem ye kinu ki briu ki ba bu jingkeli ye ka sarkar lani ki ba bu jingkeli lani ki ba kentho ye ki policy tre kam jo ka sarkar but dangshen u father Stan Swami ula sha kem ba ula sha set along de kani ka an but ula duru ye ka jingim but ula klat no na kani ka Pyrthei klempat yo kanu ke jing besar ke bahok halor ke jing keno baule ye ki kam ki balong bian nanta hala ke jong ke jelaru ni don ye ka an yang jekor kata ka Meghalaya Preventive Detention Act but ye ka diru kala dei ke por ba ni di ban dawa ba di ban pendam ban weng no na ki thup jong ki an hapok ke jela habang ye kren lani habangi dawa syapang ke jing pendam ye gini ki an yak jakor kamdei pat yangi bangin pengkesan lani begini sya ya ki kam pentrim jong ki leno kum ke imlang ga salang ka badai ban nyat sakman ngidei ban pendrem bat ngidei ban kentai si sendan ye ki no ki kam pentrim ki ba thombor ya ka hok Longbriew Manbriew la ka long la dale de ki sipai ki pulit lani lagalong balale daki sengleno dani daki riuking atiar kaba arpat bat kaba kongsan kaba ngidei ban ye kren bat ban ya tai jur hagari kasi kaba ngirakhi ya ka hop Longbriew Manbriew bagata kadei bangin ye kren sapang ki hop jong ki nongtre nongbela ki nongtre nongbela sni ki kentup ye ki batrei haki kam sarkar ka kentup ru ye ki batrei haki kam ki karkhana haki company ki batrei haki dukan ki babela misteri lani ki basnaying ki nong trei kenta ki nong trei ying bat ki batrei haki benta ki baper ha jingim ki jongki ki bomot ki babela sni man laga sni ban pendap ye ka jingim ban kersyani ka jingim bat ban penbiang ya ke jingdon kam jong ke ying sep but sakaway ru ngide ban kynmaw ba kum ki nong tre nong belas ni
ngidon ye ka hok ban kamai ja kapo bat ngidon ru ye ka hok bangin le kemen ngin le risa haga jingim ke jongi tinrei habang ye kren sapang katrekam katre jam lani ka yokam yo jam lani ka kamai ja kapo kadan sa kawai pat ke isu ka bakraw ka bakta ye kinong song snong apo ngani ka jela bat kata ka dei ka isu jong ka jingkerdo kam ka unemployment lani ka jing bom yo kam khamtam jong gi khun samla hagini ki sngi but hagini ka por ngan ki shapi ya gani ka graph kani ka graph ka balong kat kum ka sorjamin lani ka survey ka bale man la ka banai nadu ka snem araja khat phra hadu unai wing jong kani ka snem araja arkway tilada pipet hagini ka graph uni ulain rong blue ukdo na kabenta ka jingkerdo kam hapo ka jela Meghalaya kadba uni ulain rong kti ukdo na kabenta kari India baro kowe tikini kitak dingkhen sekani ka phang kidei ka percentage lani kitak dingkhen ki bokdo kadno ka jingkerdo kam ka jing bomyo kam hapo ka jela Meghalaya bad kari India baro kowe telada pipet banyak uniu line rong blue ukiu uhiar balada pipet banyak susu haki benai leber benai yong jong ka snem arajar arpo uniu line ukiu sut sete sejrong bal ukiu palat 10% ka bamut ka jingkerdo kam haga jela Meghalaya kalong hadu sipo na ka sispa hagi benai leber hadu yong haga snem arajar arpo nangta susu tetapi pet hagi benai yong hadu benai Julai naitung jong ka snem arajar arpuwe kadon biang ke jingkiu haga jingkedo kam haga jing bom yo kam haga jela Meghalaya kumba 100% hoy mentau snem hadu niu benai naiwi arajar arpuwe ka hiar ka bomot kidak jingkhen ki hiar ban ngila banong ba ka jingkedo kam jong gibriu kana hiar Henry ke ka bangi puli nagani ka sorjamin ka bapaw hagani ka kra ka bangi puli nagani ka sorbe ka longba ka jingkedo kam ba ka jingbom yo kam haga jela Meghalaya lani ka yo kam ka yo jam jong gibriu ka jela Meghalaya ka hiar ka kiyo bat ka khi phalo kabut kamnong ka batikna bat kamnong ka baskep ngan chu ai nuksa desi ubriu lani ka briu lani ki samla wat kam ki yo kam menta ka sni kitrei si benai lai benai hadu andriu benai kila du no e tu ka kam bat ki song klam kam da ki photli ki benai kumta ka yo kam yo jam ha ka jela Meghalaya ka long ka bakhi phalo ka bom tikna bat ka bom skep bat kani ka sorjamin kamde ka bale sisen na ka sansnam rei man la ka banai bat man la ka banai ka pendi ya ka jingbom tikna ha ka yo kam yo jam to tang ban yo kam ru kam bat biang habangi yo kam ngidei ru ban yo ringkat bat ki hok ki jongi bat ki ki hok jong ki nong tre nong belasi kabaningkong kum ki nong tre nong belasi ngidon ye ka hok ban yo i ki syuti kum ka casual leave ka earn leave ka medical leave ki kentei ki bapun ki bakha pada ka por ba ki pun bat ki kha khun ki dei ban yo syuti la kumno amduna ya ka hinru bana bat ye ka ne la pun ksan ru da ka rai jong ka yeng bisar ka hedu agri India dang set nalon nangta ni deiru ban yo ya ka bai nong ka bai belasngi la ni ka tulop ka bala ban pen im habang ye kren sa phang ka bai nong ni kren ya kata ka living wage ka bamut bangila ban pen biang ye ki jingran kam ka jingim ka jongi ka bapan la kasi kum ka bai school ka bai kot ka bai ka bai wayeng ka bai boarding electric ka bai kali badru ni de ban yo ru ban le kemen ha ka jingim ka jongi Henry
solusi ka longba haga jela mekalia wat kata ka minimum wage lani ka bainong sngi ka ba ki nong tre nong bala si ki yo aga si kat kum bala bodor ka sarkar kadang long ka ba tat pala lani ka ba podor pala but how benai Oktober jong kani ka senam arajar akwe ka sarkar jela kadang sula ban pinthmai lani kadang revise ya kata ka minimum wage but kat kum ka jing bodor jong ka sarkar ba kita ki nong tre nong bala ki badai ki unskilled ki yo laispa sanpuar haga sisi nangta kita ki semi skilled ki yo tang sauspa sautingka haga sisi nangta ki skilled ki yo kumba sauspa sanpuar tingka sisi ga bainong but ki highly skilled ki yo sauspa kandai pukandai tingka sisi ga bainong bagada ki shim tang ya ga bainong si jong ki ta ki highly skilled ka balong sauspa kanai kandai tingka kataru ka nang long ka baduna pala namala da ki ken ha ka shibnai kinyo duna ya ga khat san hajar te tang khat san hajar ka tulop shibnai hakum gani ga jok hakum kini gi por ka nang long ka barit pala ha ba yinu jor bat ka jingkiu jong ki dor ki mur jong ki marba mardi hayo ke jing kiudor jong ka baikali bat ki we ki jing pulut ki jing pensep bat ki jing dawa jong ka jingim ha gini gisni ladang yo kam bat ngim yo yakini ki hok ki jongi kum ki nong trei nong belasni ngim dei su ki nong trei bat ki nong bela ngina dei ki mrao tigane ka jok neoliberal bat ki economic policy ki bathmai ki penkeladuk ya ki million ngut ki nong song snong jong ka ri India bat ka jela ka jongi bat ki penrus pa pat tang ya ki katu kan ningut ki he saipan bat ki nong khayi ki bahe baiseng kumta ngi haban bu jingkli ka roi ka par ka ba kumno ngi kwa hagani ka por hatu ngi kwa ya ka roi ka par ka ba penkeladuk ya ki million ngut lani ka ba penrus pa tang ya ki sis pa ngut ki priyo haka imlang ka salang ha gini gisni ka don ka kharai ka ba he ka ba peniklat yo ba duk na uberus pa bat ka ni kan dei ka social problem ka jinge jong ka imlang ka salang ka ba sirkei ka ba nginang mat hakini ki snem bat ki por ki pandangwan namta susu ka donru kata ka bangi ong ka jinge kata ki income disparity lani ha ka tre kam tre jam ha ka kamai ka kaji ka don ka jing penyepher hapdeng ki briu ki betre ha ka jo ka jaka bat ki betre ka jo ka kap ngan chu ai nuksa kum ni haga jaga tri kam ka bran si phongut ki nong tre in riumut na ki yo tulop san pho ja ta ka sip nai but saumut ki wei pat ki yo tang kumba arpho arpsana ja ta ka sip nai kini baru si phongut ki tre i ga ju ka kam but ki pulut i ga ju ka por but ka bor but i ga sep ka jong ki ban tre ki ta ki kam but kani ka jing punya pher la ni ka ta ki income disparity kalongru persya ya ki ai but dangshen ru ker ying seri jong kari India ke Supreme Court ka ong bangi day ban bat ye kata ka bagi ong ka equal pay for equal work ka bumut ki nong tre ki nong belasi ki day ban yo ka ju ka jing seo ka ju ka tulop habaki ye tre ye ka ju ka kam tukumta hagani ka sngi ka bangi rakhi ye kata ka hok Longbriew Manbriew Satlak ka Pyrthei kum ki nong tre ki nong belasi bat ki nong song snong jong gani ka jela bat gani ka ri ngidai ban khim sa sisen pat bat ngin kam kanti ya ki hok ten rai jongi